Usamla kitbok thaba ubalong wene kinong yalam juki samla Rio don sab ka jela Meghalaya balong ru president joko all Meghalaya Dancers Association ulapan pau ka jing snow si ka jing bam patiaw joko sarkar ban petlam ya ka jing juki samla don sab hapo ka jela kamtam haba kilet ban ya khun ha kinu kirinsan shabar joko jela habakran haklar pathai khubor uti unong yalam ula ongba kinong yalam kimla ban longsa kinong yalam kandan kapor bakin haban hiar shuki Hendrai kalawai jong ka jela kadai hakikti jong ki samla. Kumta na kalyang uti unong yalam ukentu ka sarkar ban petlam ya ka jing jong ki samla Rio dan sam na ka banta ka jing mento ya ka jela. Ladang yo i ban yo i ka takari kunai sedang ka government kan long ka jing mento sibun bahai ki kena. Ngila don ki institute la dia. Kumut ki kena ki badan na ki jaka ki badan ki ni akademi nama ki akademi ki labun mahang ni. Kinu ki akademi ki bal activate kin dung be ka institute. Bat ka ka bang wan rai ka institute nama all Meghalaya Dancers Association ka don ni ka link bat ki company na sabang. Lada ka government ka ai ka institute ni long ki bala kloy ban ya connect bat ki company banabar ban ya trailang bat ka institute jungi ka all Meghalaya Dancers Association ni connect lang banabar ding bang ka di ka institute ni la ban pha i khna sabar don kam su ban le audition nama ko la don ka link bat ka company bat kam suk nam ta ki jungki. Hadu mentai ka sarkar ngla dawa lu mun sa ban yo license ipan license kamut ka means kalau ka license ka recognize mo ka license kamut ka recognize yangi andai hadu benta kam recognize andai ka sarkar ka recognize wa ka jing khalai mo katarai kubor sapi poro ki Rio dan sab jong ka jela Meghalaya ba kan thop ya ki nong shat ki nong wai ni pen pau kmat jong pi handor ka jing su diau ka jongi nak bentar sap kapong kabangi ngidon ndai kalang le no bat iji iru baka all Meghalaya dan sa kelaju tenru ladu sistem barem ladu kapor baka amda kadang lung nilai keren baka sarkar kapa hakaba por ba ngadang long kum nong yalam hakilta ke bangadang don hakilta kum bakat pasnem nilai keren batu dokter Didi Lapang ene ke jingkren ke jonga nama ngadang kena dia saya kejumut berkat keempat jeliau dia hadian ngelaya keren sahabat batu dokter Didi dokter Mukul Sangma ya kan dia pakai bangala kham suku ngala kham long samla ngelaya keren lalu usna mar hajar sipau batu dia Mukul banne nang bentaki kena samla kai bang ibu Ahmad kalau ngi wanra ni kong ya ka institute ka Ahmad do ka baar ka financial assistant nam taki kena bat kani ka ju ikan kini wan ra biang ru hau cm bamentau di ar au do kontrak sangma ngila pha ya ka memorandum ngila ai ka jingtho te hakini ki hani ki benai ru hau snem ar haja aku wai te ngila pha biang ka memorandum hendai dan respond hau snem ar hajar apau ru ngila bu biang ka appointment hendai na kaliam jong i ibon kam ha ka election sibok garo mo imio bande ye imio bande kan don ka appointment kat hadu menta kan dapoi ka session jong ka last assembly mentaru imio la yu bande kren te na kalian ke jongi ngip kani ka message ka bating sa sarkar ka ba kadi bande ye na menta ki samla ke ka banga ngai ngapet ba ka sarkar kam i jingai na menta ki kena samla bunsin ki kena samla la sujat suprabe ngi ba kamdon kalenti yiki kamdon ka wi yiki mar ba buon ki kena ke badan sap badan talen ke bangalaya isisha ka ba ka all Meghalaya dan sal kam dek ba petang ko selong ndai ka ya keleng ki jaka kali ban research su yaki Rio dan sap ki bana makot buat ki bana keleng ka district bat ki subdivision nilap sisa ki don ki kena ki bat debet ki badon sisa ka sap ban ngal julek bani kedu marmet bat ki kena ki ba don ka sap ndai ka ying juki ka badok kabawat tang kayeng ban song makiru kamla kam long ibet hendai ngi lalet nak kalian jugi ngi yalap bat nak kalian kok sen jugi ngi ani ha kecing sisa ka bang ki ban kren ngi de ban kren be kecing sisa namar ka kum karti sun syar ko ong ba ka arti sun syar jugi ka dai ka ban kren be ha ka takut kom bay dai ba ka demokrasi ban kren be ka sisa nam ta ka hok ka jugi hendai ngim yo ala ban kren ngim yo ala ban ya bi kita subak kelah hamba kelah lelai kebun ngersak pentik ada ka section ke bakat tu kat ni tian dai ke bang ya keren ni kalong ba ni hap
jungi kum kipai bang ni hab singap bat ki badan bor ki hab bande kat ki bamoy ni kipai bang hab singap baik rangi ong bak kanu pentang hab singap baik namar balai maki ki de batip ya ka an maki ki peladon hab ka ki peladon hab suki ke bas kem mut ke ka baki ki le kalong baik hi ngai bun ha kini ki benta ki ba ngai ka jing jenja tu pai ba ka bai dei ba ka lockdown mo nyimpat de yo pa ban ong ya kata ka jing dap san ka jing dap jingkot jong kani san sinam ban long election menta nyimpat da su kau te kala supoi no ha menta kala poi so ka tem so ban ka election ban ya kambai kembas ya ka election ha te kadi ka e ba hendeng iru ka bai ba menta pi kani ka bai ki jikli ka buat sa sarkar kalong ba ngai ba jisha nagayang jungi ngila pa yak sarkar bakan ai no ka license ya ka all Meghalaya dansa ladu mensiwa hadu mentah kat hadu mentang yim yo ka license baka sarkar kan yo kan ai ka license yang ni kenang bangila ngan ngila ban penjanai yak kena dansa di jalan Meghalaya yak kena ki bas niur ngin yale ban penbha lada ka sarkar kan ai ka license hendai ge i penman ngi baka sarkar jungi ka ah hadu lai teli ka license ban ai ka license nak mentak kam khalai hendai ya ai ki jing dawangan jungi ya ka license ke bangi pan ngi menta ba kolong nam tak kena sabla ban pen bhai ki hendai kam ai ka license ka kloi ban ai ka license ban penlong ya ka jing khalai ban ngai iru menta ba ka ban store ka lanang kiu su haki ba mensua ka duna menta ki la poi hadu ki lai pulai tam persen ni ai te ka ai ki jing temu jung kan ni hendai to election menta ki sabla namar ka ai ka lawai ju ki kena sabla ka de ka lawai hadien habut lesi mano nganong pi manga nganam la su banlong kum dong yalam lesi unu UCM unom la su banlong UCM chief minister lani speaker unom la banlong speaker sa lani sport minister la banlong sport minister sa lesi kindon ki kon samla la dangi aila de ki hakapuli puti ban hakasap katalan dei maki ki ban sendor ya kajat ban riu ka jungi ndai nge i bagi kini kinong thau an jungi kimi i jingai ka nya kata pi nga bo ka jing keliru mentai ki nong thong an ki jongi ba nga khen soi ki kasi ki lai pun riu ngut mo gletsha ki arpu saungut ki garo nga kren soi ki lai pun riu ngut ki kasi jongi ki ban le ai na man takini ki nang man taki yud kumjuro na man taki arpu saungut bakin le ai na man taki garo ru man ga i babuan ki saput hajo pi ka wai ban kong kolong menta ngai i ba ke jing penlong kat ka jing penlong ka tamasa kani ke jing penlong tamasa ka bam idan jing mut ai hanu ru em ngai i si bon ki kena ki poya ka tamasa bon ki boy buat yang tu kata dep ka tamasa ngai i kena ki lai buat em don jing mut hanai la ka don ka tu ka tamasa ka di bandon ka profit nang mata ki kena alis la ka ai ngi menta to ngi perkat ti la ka sarkar ka penut asal kulur alis dari pirap nang menta ka jungi kala minus em nang mata ki kena sabla banyarap ikna habakin ngat ka jisniu andai ngi dawai ka hok andai ngi myo in ai ngi dai san pho hajar lane ilai pho hajar ke jing trei ke jungi kamdei ke jing trei ke patang kawai andai ke jing trei jungi ke dai brok kawai ka Meghalaya ni haban page ki nong stoi ni haban page keleng-keleng ke district subdivision bat ke ai ke bangidan nang ni ong ni ka all Meghalaya dan sa ocean andai ngi i babun ki kena ke badan sap ki nong ruai ngimbang si la du arja khat ding la kon include ya ki nong ruai ru bakin dan dekat no bat ngi naman i ke dan kamdon kalenti gi dailing ba ka juga all Meghalaya dan sang ya lami kena platform juga national level ya kinong ruai ban ila kedup lang ya kiru bun ba ki kena dan sab bat tibet ngai i mentang sungap utu bala thia apa patar ang tu hi utu bala ngop ba ki trok so ang tu hi hatu ka sarkar kan nak sebenpeng kamna sebenpeng kan ni kan mentoi iu kan mat ai ka awareness program klim dada man pen em ki kena ni don kam bat pen em ki kena ka all Meghalaya dan sa chen ka ju ai ki kena ka awareness program ngi kendu ki ngi ju sedang ngi pen ipet wat am ngop ki ngi ju sniu kan ni ka di kelenti ke jong pi ngi ju pen i ka lenti ki jika bikin ngop ka ju sniu ni pen i ka ni bakin ken praktis ba bala da ki pos ka thong na ka leng ju ngi pen i ka lenti ki platform ka bahe om ka sarkar pakan ka pen kala do kumbai ting ibu ka jing keli ka sarkar ba ka di ban le ai naman na juga ni ka sarkar Meghalaya menta ngai ibu ka ba kan teya ka ni ka jaka hadu si phau akar naga mentak CRP balikin ma ban ai lang na mentang jungi in teya ka institute jungi
long ka sulka ka su kam yi dei ka ga bangi thumu ka perkhat bangi dei gi dancer ha kumang ikan yang bang syukio kio pokok stage sikut no anda ka generation ka mentah ka ba ni di kinong syar ila don ka sen ka jungi ban lanang la start indai pri babiek nilai i ni mata ka lawai ju kena samla kam ba kli kani ngila bu lupa hau kmat ki news ngla don ni kani lada ka sarkar kam ba kli ni mentang gi nang mat su la dangi lap ba ka jikit kli jong ka jingbam jikit kli ka sarkar kadi kata ka jingjat ju kena samla imo kani ka wai ka bai dai bat kin ki kejimpan sina ya tiki bowling ke behek nak mentaki harijan dia paling bimle nak mentaki jungi teh ingat nasa gil saung pakin kena ki chat ki prana ni kimton kin mi surok lasa dang ila mi surok behek mentang gadang long ke kindiat ladang mi pat ba nasa ni kan sadon ka wai ke jingo sarkar ba balai ka ja hadukan ni kena sama kini namar balai ngak bitar namar sarkar kamle ai nak mentaki jungi bat kata ka kular kalong ba kalong ka keluar ke bitar ke ngibu ya ka thong ke ba dada ka sarkar kam la bandai ai kumut nak kalian juga oleh kalian ngen omkut ya ka jing yaki inai teng ba ya ka ni ban ka por hadu pin di iwet senan yangi bang kular ru baka ka sarkar pemeta ka di bandai ai la kam la bandai ai mentang la keren ru ya katu kat ni ban keren po assembly bat di lai pun dumut ki MLA po assembly baki di bandai ai dada kim la bandai ai kam don cimut ki kinong kau ai lu di ban keren ai po assembly nam bandang jom tak yut kam tam nak mentah tu ki minister nang ki ba dan hapok assembly badan hapok kabinet nama ki buan ki ba yang pasem jong ki persa piru da sutu ba namar ba pihak banyak keren sepang ka polisi jong ki kuan ki kiti jong ki bahing pasem jong piru kenang mentah pateng ki jong ki